MLA ke 17 North Shillong constituency Bah Adelbert Nongrum ong ba ke jingroi sted drok hakani ke jila Meghalaya ke dei namar ba ke sarkar jila kamdan mon ban khang ye ke jingyo rung jong uniu ja jingdi penbuat basnio ke jila ba dei halor kani baladan kam kyrkieh ban pyntreikam no mardor ya ILP hakani ke jila yakani ong habakran kumukong san hak program Rakhi penha perdano jangka Red Samthia Sports and Cultural Club yaka Platinum Jubilee nega jing rakhi jingdap nyop sansnam jangka hakasin sajan. Wemel ong bawala kani ka jingkran jong u kamde satya ban mi hakani ka vinsan rakhi dap nyop sansnam ka club Henry namar balo yu baka day ka jing shisha bala kharoi palat udrak hakani ka jila kumta omansi ban kran yakani ka phang bat ka mat ka bakong san jong ka imlang ka salang. Ula benram da ka baong baka sarkar paminta kamdon ya ka man san perthai ni san hima sima ban khang na ba day ban khang bat halor kani bala shuyo rung lan ki ba khai drang ha kani ka jila bat wat hapreng kani ka jing wat lada penbyang ya ki tup ki man ki tang ki kuli ki sulai lada ke jingkhang pat ka ple boro sisngi shimien bat ki rungken shagani ke jela kumta kani ka don ke jingma na ba jiyo shu ye ki dien mi jongki na ba la yo tang ye ki dien jat rung jongki Tashong Nongrim habang yakran ka sports and cultural sports build discipline and teamwork. While culture preserve identity and values. Kini gilong ki artli ki bangimla yawan penyakhlat iway nakaway pat. Ni sotu baga sports and game hoy ngidon yaga benta mungkin mat ika jingrem bare ika jingjob. There are times that we have to face as a winner or a loser, but enthusiasm should not lose. Kajing syurahem jo kamansim, kajigile, kata ka fighting spirit, kamday banjano. Kublay shibon asay siyan kamtam yakare samthia Sports and Cultural Club. Kaba lala ban revive biang yakni ka club baring scam bagay ka kamram bar ka deiti ka jingkir clear ka jongi kum kino mi khamat naiba strong MBC mangar ko memali kumno binang la ban kentio khamtam yaki khon samla khamtam hai babun kisap kipong hagi jingle kai kadai namargi kadai ka jing shisha ka pangyapan kren balai kini ki jing sniu ki kharoi khamtam ka droks hani ka jala ka jungi kamdai ka platform ya ka ban kren ringin kren tang sikentien baka government of the day kamdon ka political will ban khang na badai ban khang la surung lai lan hani ka ri ka ba iet ki jungi nginle yu hapreng la ringi penbiang ki top kitang ki guli ki suloi lada ka jingkhang pat ka pli borok sisngi borok simit kirung ken sa ka jala ka jongi ndai ka don ka jingma pat mangimi isu pat ya ka jingmi pat ki denjat jong ki jingmi ngi isu ngi ta ki denjat ba kirung hani ka jala ba ie ka jongi ni sotu menta kani ka por ka juk menta ngi khimi dan ti palat baka sarkar Meghalaya ringkat ke sarkar India kan pyntreikam no kyrkieh ya ta ka ILP ka badongkam kanang bangila pan preserve ya ta ka culture ka bang yakren la ka culture lani ka ta ka tendrai jengim jinglong kum ki trai muluk ka du no kayap no manupat ban penkermen na ka banta kalawai ngin kemen hakita ki kentin development kharoi ka par ngidong kam bani ya kharoi ka kiyo hani ka jala ka bi ka jongi